Uwe Samla na Shnong Mawkyrdep Hagathan Umroy Riboy District Balatip Kerteng kum umebantenam Ramshan Khandrius Nem Karta Ulaja nalayeng Naduh Tarik Nailar Jah bat haduk Mynta 41 payeng kat kum kejingyolum jingtip laong bote Samla ula Kam Ïalade Kum brother bat ulalit pan jingïarab neki paidbah bakin aibam bat jakasa yau halor kini kejingjia ki bahayeng bat ki pulin kidang wat yau bat kila kerpa di kino ki bayo ne yo jingtip shapang jong bakin sngop haban pintip mardor sha umroy police investigation center how number khandai rio UAR khandai RR rio khandai san neki thanan bahajan knang ba anla manlap no yau bat pinpoi biang shalayeng Kanong ba bniah kadon ha uput usam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya ka wei ka them artli ki Jylla ha ka binta jong ka Assam dan kumba ar phautli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin bniah ka te ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hangta ka don ka air quality monitor ka balapin pau ka Khubor balapau perthai ha ka binta jong ka Meghalaya pan dan tang santli ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya bentalang hinrai ka jingmi jabo ka ya pher de na kata ka daw kini artli ki Jylla Mynta kis dang pen khre banthau ya ka joint action plan